Ka Sengki Samla Puli ka Kasi Student Union jong ka North Kasil District Kaladawa na katana Public Health Engineering kabadai bantung da ka kinun toket ha kabay day ba kambam sap apo kani katanan ya kabalalap na ka office PHE Umsning Subdivision nakaliang jong ka KSU North Kasil District hadin blayo ka jing ujo na ki dorbar snong bat kumjuru na ki paiba nong song snong ki lalek banjurip ha katay ka office hapo ka jelam usama Lester Nongbet ubadai u arranging secretary bat kilalam ba ka Jindal India Limited ka supply ya ki pai Kamsiamla ai kumbalaptha nakaliang jong samla Lester Nongbet ulai thu baktar PHE kalapan ne order ba upai ubadai medium grade ubakhya new kilo uwei henry kiyo pat do pai ubadai ulai grade ubakhya tang ru kilo uwei bat hangni ulong ba kisngu thu ba ka jimam sap ka jur bha bat halo kane kilapan senge ban sala ni ki pai shakishnong ki thau ban pen poi namar ba uni pai dei ubaba Drupla news pa. Ay patay te yutan gitu. Druplo news pa. Ami yo. Tulak lakar. 6.06 kg. 6 kg ठीक. Druplo Instagram. Druplo Instagram. Nakaliang kaseng. Hakajing jurup joka kalalap. Tengkren ya ka jing bamsap pet jong kawai naki company kaba yo ya ka work order ban supply ya ki pipe ban tray nak menta ka scheme JJM ka company ka bakarteng ka Jindal India Private Limited haba ka seng kawan ban jurep kal ara aru daki jing thau bakla thau yo pipe klalap ba upipe ha jing sisa kat kum ka order ubadai ba kajing khia ubadai bandan hadu 7.38 kamut nyo kilo siteng hendrei ha kajing jurup jong kaseng lalap ba upai ukhia tang kumba 1 kilo ei te kamut kajing ye pher ka ade hadu kilo tam hadin kajing ti bnya jong kaseng hadin jong kajing wat bnya jong kaseng ngilap ba ka department ka kum ba work order ka kum ba jing patha kala patha ya ka khani ka company man panhap da upai kuba ki khot upai medium hendrei ka kum ba jurup jong kaseng lalap ba upai ba kani ka company ka panhap udai upai light ubasting ubastang te kapau shai ba kaladon kadon kajing bamsap ka bajur bat kumbang itep kini kani ka scheme JJM kani ka scheme ka ba panpoi shabaro kilong ying jong kabri nyautrap te lengba kajing le thok lengba kajing bamsap jong kani ka company ka long kajing dunong ka bakrau ya ki ba jong ka bri nyau trap namar ba katkom kajing patha jong ka department de upai medium te kamut ka jing ne jong ne upai ka di banne kumba nuksa ngin chuang chipos nam handrei lengba ka jing le thok jong ka ni ka company une upai uba ki panhap menta une tang kumba system arsnam te sa sisir ngan ban biang ka jing dunong kalong ya ki ba nang sunong jong ka bri nyau trap hi te kumta nakaliang kaseng kala dawa na u Executive Engineer jongka Umsning Subdivision ba de ban pinsange no mardor ba de hi ban pinpoi da upai uba de hok kumbala patha te haka jingi kundu bat Executive Engineer nakaliang jong I Executive Engineer ila kular ban pinsange shwa hendrei kaba smukhya ban siempat kalong ba hadin kajing toket I Executive Engineer iong ba kini hi kide ki ju ki pipe ba supply barok kawai ka rikhasi jongi te kamut ba kajing le thok kamdei tang hapo area umsting kamdei tang hapo umsning hendrei kajing le thok kadei barok kawai gari khasi jongi kajing tonong kadei barok kawai gari khasi jongi te bat hakajing toket ru ngilawat dingtep ba dakumno kumba life pa atli ki trok ladap ban penhap ladap ban supply sha kiwi ki jaka te kamut kapau shai ba kajing tray kalaya sha kajing pedat ini upat ubastang kalaya sha te kapau shai ba kajing tuko ha arkom trikam kalong ka ba isir khai te kumta nakliang kaseng kalabu kajing dawa ba dewan pedisanye nomor dor kajing tray jong ne upai bat dewan penpai bat dewan penpai upai kumba labatha te nakliang kaseng kalarai ru ban kundu yaki bor bahalor ban dawa naki ban bu dakakan hun toket namar ba kajing bamsap kamdei shu ka baret kajing bamsap kalong ka bakrau ka ba isir khai hadu kata kalau ada iru kajing kata kabakta ya barok kawai ka jela te kumta nalia kaseng kan bu daga jing dawa bahab bentuk ket halor kani ka bentah
Nakaliang Samla Ferdinand Kharkamni Ubadai President jang KSU North Khasil District ulong bagi dikhot jang kaseng mentakasi khasantre benai nopra kila late banjurep GI pai hapo PH Umsing Subdivision bat yakini ki pai kadai nak menta ban punpoi sya kitengkong yang beliau nak skim Jal Jivan Mission bat ka jingkeli kolong hatu latre kamhok ne am yakani ka jingbai pisa da ka sokar me meningla poi ban blade inspect ya ki GI pai ki poi menen angte po subdivision umsning PG bat mene layo ban sakhi ba katkum ka jio lum jitep ko jungi ba ki pipe GI pipe ki ron bayo ba poi hamtai ki dei ki ba long low quality ni ko e kadai halor ka jishim banta jungi ban ngin wat jitep nadu basdang jong ka jisdang jong ka scheme ka bari ka Jal Jivan Mission bat limba jabane kadai ka jingyo nong ya ka district ka jongi bat kunjuru ka jila ka jongi ba man la ki shnong ki long yin ki yo ban tan haman la ki ying ki jongki hre ka jikli ka bu hangi pat la ka ne ka scheme ko long ka ba trekam hok ne em lomba ka jingbe pisa jong ka central government bat hangni yo I ba hadin ni wat jutep ni let ban inspect it ki pipe bat kum ka order ka ba island bak sarkar Sya kani ka wei company ka bade ka Jindal India Limited kani ka company ka ba Shnai ni GI pipe but hangte mene nglayo ban tho kat kum ka order ka ba ai lembaga sarkar ban pemi lembaga jang purchase order ki bende ki GI pipe ki bade ki medium quality but nre mene kat kum ka jing tho ka jungi yo wei pipe ka mi ka jing jingkhia jung pipe kalong tang gumba 100 kilo lane 100 kilo 0.188 hendrai kat kum ka medium quality ka ba dei ka quality ka ba ki pipe kin poi hante po division kidi panlong om dunai ka 7.24 kilo 7.38 kilo te hangne ni panpau ba ka jingduna lupa 10 kilo tamye hawai mawai pipe kalau penpaul pai ke jinduna ya jangkwa quality jong tu pipe terkenal mau mende ba niwat step kalau kisnong man la kisnong gidon ki jingyo ujor na kisnong ba kini ki pipe ki poi menta hapo jong kari boy lemba jong ne scheme JGM kilong ki bolong low quality lemba jong ka jingstang than pipe ka jingstang jong pipe kolong ka penpoi ya ka jinglong ras lane ka jing don jong kini ki khndo saw ban bi ki ban bam pat YouTube pipe nomor ka jing stang ka ju ka bar ka dei ka jing penon kam yu ban penkudor kat kum ka benta ka ban unyat yu pipe lan de ban ben yu kat kum ka degree wise hang taru la shem yu pipe ba ula ban kedia ban udon ru bala kedia ru te haba ni wat tip lemba ju kini bar khoi ka dei borok ka dei quality jong pipe bat kai ka ba ni sim khia lo ka ne ka dei balada une pipe ulong pipe uba very low quality kamod kani ka scheme ka ba labai besar ka da sarkar kami sya ka sarkar jilla lomba ka department PHE ka long ka jingdunong namta ka district ka jungi ba ka jilla ka jungi but namar bala ong low quality kamod ka jingne jong kane ka scheme supply kan long do tang kumba po system ye Andai lamang ya kene bakane om tunai ka arpo lai kosnam e hadu ban pendep ini project kade hosnam arpo arpusa de hadin mingi wat jintip lemba ki kot kisla ki bangio mengi ha kane ka company ka ba one supply pipe kade ka Jindal India Limited ka company ba supply pipe nanti na po Kolkata ban lemba swaban supply kade man yo ka certification ba une pipe quality ju long ubakumno ban kalian ke sarkar kelathung ya kawai ka private company kabade ka Dr. Amin controller private limited kabade dan hangti po Kolkata shwabo pipe bat shwaban le ya ka billing jo kini ki pipe kamot ba kini ki pipe kini belong certified kat kum ka kilo wise per pipe kamot ha boong kilo kamot ka jingruben jo pipe kamanlong ka quality ka bayhap kat kum ka purchase kamanle da sarkar jilla lembaga PHE department ya wei pipe bonlong medium quality te hadin kata niyo jitep ba kini ki kali bakit yu pipe
la certified biki haka bersinaru ika billing ban mi nanti nepo kata ban penhap haka ka tarik ke bangam ladang bakla di sana ndru tarik ke komujio objektif tungi hangne hapo nampo division PhD ban entasgi khasan tarik kade hangne hapo subdivision musling PhD kedi ki atli department ke bang yo objektif kede ki pipe ki balong low quality ki medium quality bat ke jitho ga juki ke long tang kumban 2 kilo e hadin kata lada yak kum ka jing ujor jong ka jong chief engineer jong ka PhD hapo shilong ma siar chalam ka jing tho jong hapo ha ka tarik ka ba arkunai tarik banai November aku arkoi kum ka jing tho ka ju shakne company bat lali group ya ka inspection sete sipo Kolkata hamtu lapan paul pa ka jing tho ki quality jong ki pipe ki balawan supply jakane company kede ki bolong very low quality tega jikli menta ka bu hangi bat sha ki paiba hi baro ya jingdu nong kalong ba kani kadang shen ginang siwat jiktip ndrei ngintip ba kani company kalayak labun bun banai e te kanong ke ege ba dunong lada kani ka scheme ka jungi niyo de quality jungi pipe kilong ki ba low haka quality ka jongka but nakalian ka sengru lawat jiktip halor kani company ka ba supply new pipe kayo jiktip ba kidon kiwi jelaru ki bla syam ni ka ju ka apot haba ka sarkar jela ka persange bat le ka inquiry namar ba hostem arja ka khandai ka ai ka bajia po Manipur ka don ka wi division ka dan po Imphal ka division ka bade jong ka PhD department julumba jong scheme GGM la persange bat lale inquiry namar jong ka jingle tu jong ka company bat ngimla mantep yo don ka tu ka nengut ki bodon bentalang ban supply jadi ki pipe ke bade kilo quality bat kai ka bangibu menta kalong nakaliang kaseng menlomba kilat pathai kubor menta ni sutu sai ba kanono company kanamla ban ai lane ban supply kinono kimar ki belong low quality klemdon benta jong nur jong no nampo ka jela ka jungi kata long ka basai hadu ka tata bat menta ngi i ha ka start jong ka DC haji start jong SP maong ka DC nasib keteng DC kalong ba kanle ka inquiry lemba jong ki magistrate inquiry lemba jong SP lemba ka vigilance and anti corruption department kita artli ni so ba kaliang district EDC but SP di bersimkhia gini but hadir kane ka sarkar ka di bersimkhia ban form ya kane ka special investigation team banwat jiktip sabaro kini ki jingjia ki division abadan hapo jongka jela ka jongka district ka jungi bat kumjuru shikiwe ki jelaru bantik ki jisya ba mono bale ikini ki berkhoi banwara ini ki quality ki badunatam ki belong very low haba pentrei yang scheme GGM bang so haji sat jongki lada nangliang jongki ki mla liai nangliang jongki ngin salong ki ba pikre bang ngin ya penbet lang bat ka litigation cell ka jungi ki badon ki lawyer ki ba ngila ban yai pat khmat kat kum ka ain ka sha ini bangile